Kimat Bokongsan Khubor Ka Taiew. Shongshit ke yodo bala play biang ki dukan. Klem pin bana lockdown chu ka sarkar IT ha ki DC ban rai. Manu badan kti ban ditu yung khaw ki baduk besuk hado shilak berni. Thum committee ka sarkar ban pin bej by sumar COVID ha ki private hospital. Online kreni ki online class watang ka bam ban bam ru omyo ong ki nong bala ying brio. Dega jingle sting ka sarkar jilla wa bon ki baklat bat shitom na ka khlam COVID-19 ong Dr. Mukul. On jawab ka sarkar ki nong bala ki bakhlam yo pisa ha ka por lockdown. Khlad noi long kami ibatimen tam jo ka balang Presbyterian nong Saulia. Ka jingyo jing bet ka star simen kan play ka jingkhang ba ban pinjat e kamariang. Kayudo sa sisinpat kala kiim bat kala isong shit biang habang pli biang yake babun ki dukan hagani kayo kabalong kaplyang ja jo khon kasi khara laban kalo hang nebe yakani ka jing pli yake dukan hapo yudo kalong hadin ka jing yale penbai jong UCM ka KCDC waktang CM ke Himamaliam bat ka DC jong ka East Castle District hagani kasi bapli yake dukan hapo yo ladonang ru ki menteri jong Himamaliam pagkamyut ki police CM ki ban pej ya ke jing bet jing biang bat khamtam e ya ke jing buat renti jong ki pai pa nong song yo ya ke kendon ki bala bu da ka sarkar kani ke jing pli ka de ke jing sedang jong ka khap dan ka face ka banengkong na ka bantaman persang ban pli biang ya ke yo hadim balawan ka second wave nan ka jingwan lan shop ka ba asin jong khyang jong pang coronavirus da UI ba kinong yo kani ka sngi kila phumut namar ba saisin pat da plilat ya ka kamai ka kaji jong ki lengba jong kani ka yo Cuma kami kelas ni. Pat yo telun samai. Iya, nak. Hah? Uba hek menteri ka ka koi ka khia ka khat pratere ujliu ulong ba ka sarkar kala IT ha ki DC jing ki district ban pinjari ya ka lockdown na ne ke jing perking ha ka ya ke yeng ke jing play ki dukan ke jing kamai ki kali bar ki we de ki jing perking habai krem ki nong thok bor hadin bala ka review meeting uba hek ulong ba kumbalong menta ka total lockdown kanum dan chu namar bala play ki dukan bar ki yo hindre ki dan tang ki jing perking badia ka ni la IT be ha ki DC bakin pentrai kam Kumakalong mentahi gamna juga total lockdown. Marbalasya ini kali ke movement of vehicle, lasya awan beli kehidupan, lasya awan niat diberiu, dikamde juga total lockdown. Henry ke restriction and containment, ya kata lagi pada kerja start lagi DC yang district beberapa bagian pet yang balik yang berkam. Uba hek menteri ka ka koi ka khia ka khat pratere ujliu aja arpoi ulong ba ka sarkar kala IT ha ki DC jong ki district ban shemi ki lar kilinti la ne ki buj ban pensionary ki brio ban shemi ka tika ne ki inject ban yada na ka jing pang COVID-19 da ka ban ba ka sarkar kampan bor yano hindre ki DC par ki la ban pentre kam ki buj bar ki lar khnang ba ki brio ki wan ban ai inject khnang ban yada na ka jing sapriang jong ka ne ka khlam jing pang Laban kedo hang ni bana kaliang ka DC East Khasi District ka kong isawanda lalu kala rai biki nongshong dukan ki bakwa ban shong dukan ki dei ban let inject shwa kat bana kaliang DC ka West Khasi Hills District par uba table land lingwa ulapan mi ek rai bo on ai kusnam shipo ajar tingka yei wei na ka wei ka community and rural development block ki bala deb ban inject arsin da ka ban khlai nusip but on sama ka sngi rakhi lai loi kari India. This is a strategy adopted by the Deputy Commissioner from the different districts. Okay, these are not forcing anybody, but they have request people. They have request people to take the vaccines. Uba hek ulo ang bawala da ki don ki ba persharu hindre ki ba bon ki dor bar shunong ki kirshane ka jingle ki DC. Aku ke report mengiyo ada DC mentah agar review meeting para pendidikan dua tahun minister. Lakran dan wasai bahawa bon bahawa diberiu dua kilo ki COVID management committee जो कि दरबार में है मकीनों की support या गए जिंगने मिली थी ती वे आमन हमने हमने तो नहीं के बाद persa te kata pada impact di register जो कि DC beberapa जो का respective district जो
Kajingjak klub jom kau ubah hadu silak paket dan silak berni. Ubadi ukau bani manpoi seki baduk leng baku kau rasan. Kelawan rak sibun kijing keli bak kapan lengok sibun jeki pat bak jong kejela. Namat kat kum ganya tu jengki nangiram jengka KSU. Kibali dia punya kendu yau general manager jengka FCI bali pe ikatan stay lamingi. Uniu manager kat kum gajung ongki KSU. Udah tu bayu nukau lapan poi seki sokar jela. Jika seng dak jeng skopia hadian bagalai katuk ni Khubor ba kadan kajing penonton bakala yo khau bodi ban poi sagi beriu gi beduk angni aku jelajungi ta kadi khau bana lamang terpang dengan sarkar India leng ba Food Corporation of India sapo sarkar jela leng ba kani ka NFSE Act 2013 akajingi i gejungi hakikat Khubor hadian ni labba nakaliang ni di bor kulit jongka sarkar Assam ilayo bankam ketunun nimut di beriu lembah kecing UI kejungki kecing yat jeng katlai klik drop di yat akor pam gaba melak ban sungtu i long suspicious yon tak kilakam di kulit jongka Assam dilalap ba hadu silak paket hau bodi ban mang seki beriu beduk ni aku jela lapoi biang penbansa Assam hakaba kaladen kecing ya khaitu abaki la penrung kala haka paket jongka ni ka Sunrise Company East Sunrise Company. Kat bah kejengwi Khubor kani kesni kepada dapat lapan pau bawat nak kaliang jong umti rang bak sembut ubak pertuan tensong markem juru ubak kerman cela ubadi minister jong ke social welfare kila kentaj bakem dan jengtip ke hello kejeng jak jong ukhau. Hadian mengelai usui kani ke statement jong deputy CM nak kaliang kaseng ngilawan marmar ni apa office banyak kendu markmat hibat general manager PN Singh body pack kani ka directory jong kani ke FCI hangni pokatan stay lamingi. Andre hadian kejeng yakan kejeng upan mau ulapan phai kala uang ba nakaliang ke FCI kamdan jengtip IRUM yakani kejeng bamsap yakani kejeng bamtu yu khau hakaba uang ba nakaliang ke office kejeng u leng ba release officer yang new khau kala ada mang sapo ka kala ada pha sapo ka Directorate of Social Welfare bat kasong itu khau hakaba ide bat kini ke kendrum kendram kasong bet sarkar jela kata kamu ketenat social welfare ni iru ki statement kat Khubor ba social welfare minister ulah kena kelai suppliers deputy CM ukuran dakumoi social welfare minister ukuran dakumoi kani kepeti ba kadang ka jingnya fair kor komai statement apa dengan deputy CM social welfare minister ba kalau ke conflict statement sebangila ban ang tin pareng akaba wei ukuran dakumoi kaba uni hang ni pada uang baik bak FCI kamdan bentai isu buat kata ka jingjak kendrum-kendram hakabaidai begini di silak paket ukau hendrai kadai baik apa sarkar jela namar bana kaliang IRU jong kani ke office ladap IT siapa ka Department of Social Welfare Kejengkeli bamta kami kelong manu badan keti hakabaditu yan ukau ubadi manpoi seki baduk hadu jen silak paket dan silak berni yan ukau haditu lalap deki pelit jong ka Assam nak kejenglap deki trok ki belayat syakati katan but yung nukharu latap akibat kipakat ng baja ka Sunrise Company. Unbelievable that after a raid somewhere in Assam, it was found that the rice that was supposed to come to the people of the state of Meghalaya during such a period of crisis was actually being swapped and was actually being repackaged as one of the branded rice to be sold in the open market. Unbelievable, unacceptable. In fact, state government has to immediately constitute a high-level inquiry committee. You cannot say that this is FCI and that you have nothing to do with it. Because lifting of rice and making it available for the people of the state is the bounded responsibility of the state government. I cannot imagine that even here we see ambiguity. We question the manner in which the handling of this essential food supply that was meant to reach the poorest of the poor. We will await for a proper report to be submitted to us by a high-level scrutiny inquiry committee to be set up by this government, because this is a huge violation of the rights of the people of the state of Meghalaya.
Uba Kermen Shilla Menteri Katanat Social Welfare, Ulong Bakatanat Rekam Jong U Kakuloi Ben Shat Tokit, Halor Ukau Uba Poi Shaboko Assam. Uba Kermen Ulapan Pawe Kani Hadian Bakaliang Persha Nakaseng Congress, Kadawa Bantung Dakajing Tokin. Ulong baka sorkar kladep ban pensyai bo ni ukhaw umde satia ukhaw roshan ban sam chiki paitba hindre ude ukhaw ban ai chaka company kabade ban shnai ki jingbam baju sam chiki aganwadi center baju ai jingbam ki khenna ki benadu license hadu andrus nam karta khna bakin kot kin khia bat biang ki jingbam ki batei met kumjuru laju ai chiki longkame ki ba armet lingba kata ka program baki ong ka supplementary nutrition program. No, from our side, we have clarified regarding with these issues, and yesterday also I have given a clarification. So I don't know if they are not satisfied for that, and at the same time, whatever they want, we are free for anything. There's nothing from our side that something wrong is going on. We have clarified, and we make sure that there's nothing from social welfare that something a scam or some whatever they call is going on from the side. Our concern is that the food material for our children, so which we got it with the time period, quantity and the quality, because even the quality so we use to do the testing, lab testing, and it's found correct. So and that scam whatever he does, if it is somewhere else, that is not our concern. Our concern is just that in Meghalaya whatever food materials need to be provided, it should be correct. So till now it seems it's correct. Uba Vincent H. Pala MP Gishilong, Ulong Bakaseng UDP Kamde Banle Arsap, Habakabu Ikimat Jingdawa Nakasorkar, Hakabe Day But Kijing Bakla Jong Kasorkar. Habakrim Miginong Thok Khubor Ka Taiew Tarik Ujilio Arja Arpoi Hashilong, Uba Pala Ulong Bahabami Ka Kindram, Hakatanat Babat Ka NPP, Katahak MECL, Ka UDP Kadawa Da Kajing Tokin. Mentapat baka jaha katanat social welfare, hakabede baka jing poi shilak berni ukhaw sa Assam, ka UDP kade bandawa jing tokit kumju. Dagabaong baka UDP ru kade bandawa kumju ka jing tokit haka jing shalan tu yu doyong, waladai katanat kampo yeng labat o menteri ubade pej nakaseng UDP. Now the problem is with the rice, especially in the rice which you said is supposed to be controversial. It deals with the students. We have almost, I was reading in the website, we have almost 8,300 schools and almost 3.85 lakhs on students only in the primary and 1.5 lakh students in the upper primary who are totally depend on the midday meal. So my question is that all these allocations from the center has come, but lockdown was there. Where all this rice gone? Number one. Number two is that SNP, Supplementary Nutrition Program, and that also we normally used to get a sanction of 6 crores in a quarter or maybe in a year, but I saw on the website. So all these supposed to go to lactating mother, it's supposed to go to undernutritious, because the government, they are trying to achieve the SDG, the Sustainable Development Goal. So we should not be underweight. We should not be, Meghalaya is very common in stunting also. So all these, I think, people will not believe the Prime Minister or the MP by saying, oh, there's nothing happened. I fully support the idea of UDP to set up inquiry when it happens to UDP or to NPP. Now also I think the UDP should support another inquiry when it happened to the UDP. I'm 100% sure that the UDP is responsible for all these rice issues. Why they keep quiet? Coal, why they keep quiet? All these portfolios are with the UDP. So the main people who are responsible this is the high level from the UDP. Kasorkar Jilla Kalathung the Consultative Committee, Banyakran Halor Kajing or Kipaj Ba, Yakajingram Palat Kabai Sumar Pang COVID-19, Hagi Hospital Private. Yakani Lay Thuruba, El Heg Mentri Katanak Koikia, Habakran Mikinong Khubor Ka Taiew Ujilio Arja Arpoi. Uba Heg Lay Thu Balapulong Arsin Kijelang Halor Kanika Benta, Hinre Kamde Kabasuk Banshimi Karai ni Banbu Dor. Lingba kanika committee ban khali do principal secretary katanak koikakya on yakrani kini baro namar bagi hospital ki dan la ka jong kam tre kam ne kam sumar Adien bagi la yo I. Yo bun ki jing
Agaba ki ila yo so yang jing paung jo ki pai ba mabun kadam lele ye gitu ki ba ham duna ke jingyo ba tia di private hospital idai kena kadau ke sarkar la sim kia alor kini ke jingye nak da ba sakot ye kini ke meeting ba ki private run hospital kena mengia snotu kumno mengila ban ai ke jingra ko khamba tadi da kadau ngim chimla koi jega buat ke jingkan mene lai thung no da wai ke consultative committee apne jo ke private hospital bagi government banyak perkat dan da ke jing bha ke jing bit jing biang jo ki jurun kam jo ki pai ba Star Cement Limited East Giant Hills District Kalayo Jingbit lane ke environmental clearance naga Ministry of Environment banti maushun habrishernot haga jaka kabayar hadu saupu point not san iway hectare kani ka long kat kum ke jingpun bana kani ka company pemi do bilad kabadan halum chnong Hindre kani ke jingyo jingbit jong ka Star Cement kala pelingo shikat day e kipait ba namar dam kumba hndriu banai e minchwa la pelong ka public hearing ban pan pinsngo yo pait ba halor kani ke jingthmu Hindre kini ke public hearing kalau pulam no namar ke jia persya ki babon barklami ru ke jingkulmar ha ke baki pulit barkipat ba kila mensaw na kini ke jingja bala pensange no ya kini ke public hearing penban nadu ketika por om shimla pelong shu ke public hearing barkla shumi bait kini ke jingpen bana Hari lajang, hari lajang, hari lajang, hari lajang, ngai bersah, ngai bersah, ngai bersah, ngai bersah, hari lajang, hari lajang. Wah, Star Cement hi, buat office yang Deputy Commissioner yang essential. Dia lagi, di kendon ke an, pupuk ID. Dia lagi nadong sedong. Hawa Wat dia kata penman untuk penman ini, untuk penman ini hitai habri cernon. Wat pai ba le riu pinne babun kiwa percak ye gani ga public hearing. Tangwa negaliang yang kes tu kamerajuk mahami wa wa mentu wasni to ka khado ko kwa penman. Dadang penman gini ni sekhmat to thang yang Star Cement. Ki khubor ki bedangsa Online kreni ki online class watang ka bam ban bam ru omyo ong kinong bala ying briu de ga jingle sting ka sarkar jilla wa bon ki bakhlat ba chitom na ka khlam COVID-19 ong Dr. Mukul on jawab ka sarkar ki nong bala ki bakhlam yo pisa ha ka por lockdown khlat noi long kami ba temen tam jo ka balang Presbyterian nong saulia ka jingyo jingbet ka Star Cement kan play ka jingkhang ba ban pinjot e kamariang bar ki we de ki khubor Guidance for early diagnosis and early treatment. Tested positive for COVID and have no symptoms. You have tested positive for COVID but have no noticeable symptoms. Here is what you have to do. Take the following precautions. Stay at home, wear a mask and maintain distance from other family members. Drink a lot of warm water and other fluids like soup and juices. Do steam inhalation. Do breathing exercises. Eat nutritious food. Medicines you must take. 1. Vitamin C. Dosage. Take tablets after food for 10 days. Adults, 500 mg tablet twice a day. Children 6 to 12 years of age, 500 mg tablet once a day. What to monitor? Keep an eye out for any symptoms such as fever or weakness. Consult your doctor or call 14410 if any symptoms emerge. Issued by Department of Health and Family Welfare, Government of Meghalaya.
War hadian Rius ngi bagi Sipai Duriau kilangam shika krem doyong ha East Giant Hills District. Hindre ki dang laptang ka wei na ki santli ki mediap ki basakut ha kate ka krem ka bajeliu kumba South pa put shapo niamra. Ki Sipai Duriau ki bakhat arngut ki lapoi ha kate ka krem ban yarap iki san phungut ki briu jaga National but State Disaster Management Team ki bladon ha kate ka jaka. Hindre namar ka jing slap bat ka jingkhim ka krem kila sham shita man wad iki nongti doyong ki bawan bala na Assam. Kini ki Sipai ki lapinan kam de ki tiar kitar baki jupinan kam habarung shiki krem ki badan hapo Duriau bad ringkar ka jing tibet ka baki don ki la tre shitam kat bala ban wat se ki wei de ki met le se ki bala sakut shiki jaka ki bakindong namar ka jing shlei jong ka te ka krem. उधर ही करें Kaseng kinong bala ying brio ha Meghalaya la ne ka domestic workers movement ha ka khanyo tre gujalio arja arpoi kala pelong ka jeki da ka bara plakat ha ki surok jo kanong ba shalong bandawa na ka sorkar ban pintre kami ki jingdawa jongki kamtam e ban bu dor no da ka sorkar ye ka bible la jongki ru ha ba kilet bala ha ying ki brio ni penpau ya kamat jingdawa ka bahmat ba ka state government ka di ban shimtia ban constitute la ni ban shnano ya kata ka domestic workers welfare board ka ban pen na ka banta kili ki paulak ki domestic workers ki besong hane po ka jilla ka jongi te ni dawar rahmat ka sorkar kan fix no ya kata ka dor bela ka dor trai ka jongi ni ki brio namar ba ki ka dor trai ka jongi domestic workers ka shong kat kum ha kamon ka jing ai sobha ki jongi trai ki don le se ki trai ki basong ko gim ong ba ki trai ki event ye ki kidan ki try ki basong thu bawa da pedang gani ka kham la da ki ong ki wat ban trai ru ki ai ka ka jing siu ndai ngimla pada ban ong ba salon sar ki long munta ki bun pada ki shim kabu hiru ki ong ba kadon gani ka kham sange no shisin ba kitun sange kamut kadon ka issue jong ka jing du kam sundan kim sha shu sundan ban wane ki ma ki ha ba ki du kam ka pamut ka pisar ki du ka jing yo ki du ki ka sorkar ka di ban shim kia ban pek ba ha ba kala pendung ye ki ha po ka thop jong ka minimum wage act pendiang no ya kata ka dor trai ru na ka banta jong ki kumbale ki state ki wei pa ki jaka Kinanggelam kanika movement kintu bi kongwat penhuan Khasan Tiu coordinator ka domestic workers movement ibape ya ka Meghalaya region ilai thu bakinong bala ying brio ki marjing e hakini kisngi ki bamenta na mar babon ki tra ying kim sha banwan bala shu eki ki don ru ki bam siu ya ka baibala kanikala kata ki nong bala ha ka ba ki babon ki de ki kinthe ki bahab an basai la ki khon ki ti ban siu ya ka bicycle bat ki wei de ki jingdan kam jongki ya i ba ka sorkar kam shimthia ha ka ban wanra e ta ki ai ki kendon ban ai ka jingya da na ka banta ki bre batre ingre te nilaya nanti khas nem ha ka be dai ba ka di man la usnem nimi hamadan ban bu e ta ka jingdawa na ka banta ki bre batre ingre ki ba hambu na preng ju ki ki kenthai mo ki reu kenthai ki ba basa hi ki kun ki ba le si bomdan nong persan su ha yang kasam kini na laki yang ban lek ban tres ki bai pa yang ba kin yo e ka jing ni ban yo ban persan ki yang ka jong la jong te kini ki mat jing dawa jan man la usnem ni lek ban pensngau sa ka sorkar la da ka dai ha ka jilla la ni la da ka dai ha ka center mo te show prime minister la ni ha ki bai pa kinong nikmat jong ka jing da ba thau ai Tindai ni i ba ka jing snap kuman ka sorkar ka lawanda ya ka jing jinjar kham tam ha ka bakum ka ni ka por na du min chim snam ba kawan shop ka ni ka town ba ka klam ba ka don ka ni ka lockdown ki babuan na ki brio batri brio ki ladu no e ka kam ka jong ki ka jing siu ki mio ka pisa ki mio ka jinjar sibu ni ki bakin penya ya la ka yeng kasam namar ba haba kim don ka jing yo da ka ai pat kin siu na ka benta ka bai school ka jong ki kun ka ba lesi ki kun ki khamio ban school de ka bai school pada ki haban siu bai ka mobile ki haban siu ki mobile ki baram ki haban le ek ta ka recharge na baba ki kun ki hab song ya ta online class manu ban yo asno manu ban i ka ta ka jige jong ki nai ekran ni ka ta ka school nai ekran ni ka ta ka jing kuliah nai ekran ni ki mobile hindai tang ka bam ban bam min mr bru ki ba pri ki sham jing e babu na preng jong ki hi ki la do no ya ka kam ka jong ki try ki la pun sange ya ka kam namar bu na ki shakti yang nama kini ki bro kim dai ba ki trai ha ka zo ka zakatang ba di bro ki ya na kawai ka yang sa kawai ka yang pat ban pendat elak kam ram ka jong ki. គណៈកម្មការ Khubor Ka Taiew បានបញ្ជាក់ថា Khubor Ka Taiew បានបង្ហាញពីការចូលរួមរបស់ប្រជាពលរដ្ឋក្នុងការបង្កើតគម្រោង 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 Khubor Ka Taiew បានបង្ហាញពីការចូលរួមរបស់ប្រជាពលរដ្ឋក្នុងការបង្កើតគម្រោង
Uba Vincent H. Pala kat pratarik ujalio arja arpo ulapha da kajing tho chu menteri ketanat road transport jang sarkar pedeng unitin gatkari ban ujor halor kajingai julor kajingking hadwar suit kabade kajingking kabadan ha National Highway 6 Shillong bypass bar kabapnya so ekijala kathan chte lamingi jongkari India. Labun kedo hangni bagi sarkar Meghalaya kala maramot yakani ke jingking hakini ki berai beladap da ke bashanar ke jingking basipor marjan bat kani ke jingking hindre hadin beladap shna bat yat kali biang kala mi biang ke jing ujor namar ke jing yat kitrok bat ki kali ke bucket palat pot ke jingkhia. Ki nongelam ka KSU North Khasil District ha khatnyo tarek ujeleu kila penlam jor halor ka jingthumu jong sarkar jila ban sang penrekam no da ka smart meter badru da ki smart billing system hapo ka jila hi boro ka wei khamtam ya ka ban sasdang ban persyang mentau benai ban wan hanongpo batura ban nakaliang ka negeseng kalakran chai bakum ka sarkar kala din penjana shwa ya ka rukom sambording sakisnong nongkundong omon wan ra saya kita ki rukom trekam bathmai ki bala ban kata ya ki pajba ya ka ne ka jing pensngau nakaliang ka KSU kala penpau hadin ka jing le ya kendu ya ka DC riboy ha kabala ujoru persya ya kawe company ya kaba sarkar kala temu ban IY ban pentrekam ya ki smart meter ban smart billing system kabala penlong ya program ajing ikai ya ki meter readers jong ka ne ka district da kabala penkhenru ya ki kendon katkum ka jingper king ha kabe dei bat ka jingeda na khlam covid khat khandai ha ka jingle ya kendo ya ka DC dalam khmat dau ba Ferdinand kharkamni president ka KSU North Khasil district kiwe ki nangilam ba kenthop yo Vincent Makri Stevenson khakrang melor kiwe lengba ka ne ka jing ya kendo kaseng kalapun kemau ru halor ka jingdawa na ru snam arajar khat ar bakum ka district jong gari bhoi kala donkam kerke ban pentrikam ya ushispa laifu ar KV substation khnang bala ban pembyang ya karukom sam boarding ha ka ne district namar ba kipat ba kim juyo tikna ya ka boarding electric bala da khen ka jing sam boarding kalong tang kumba khat an khat lai kanta ha ka sisngi kat ba ka jing penmi pat ha ka be de bat ka jing yo nong na ka jing siu by boarding hari boy district kalong ka baningkong namar kala ban penmi hado arpsan na laifu klur tingka ha ka sisnam lakdo ginong elam ka KSU kinong elam kila penram jor ya ka sarkar jilla kabala persyang ban lilam lut ya ki kam ki jam jong ka jilla da ka basdang ru shwa ban lilam ne IY ban pinya ya ki san punru tli ki substation jong ka jilla shaka company shabar jilla nangta la IY ru ya ko umtru power hydro project stage 1 2 but 3 shaka company shabar lari phai sune smart meter but u smart billing system kuma fintep ka ribhoi ka don ka stage 1 stage 2 3 4 but ka umtru hydro project ka revenue ka ba collect lemba kini lightly ki division ka bonihat ka nopo bat komiam ka bolong palat sya ka arsan lai fukur hisnam but fin yo jingtip lemba ki jekhi ki por jungi menswa na kenma ha hisnam arja khadwe ni wan dharna hne po DC office hapo jinglam du sarman jongka ba GH councilor bam kwa dwar blai ni dawa jungi kalong banyo ya ka sispa lai pu ar KV stop station hapo nongpo bat menta ngiladon ya ka district jungi la ar kundai snap nyimpan yo substation bat kejimut jungi substation kalong bangin sup banyo ya ka lat kabade khamtam hapo headquarter ka jungi bat wat kiwi ki jaka ki ba kham sajangai na ka nongpo headquarter ru kan khambiang ka kuma island ngar fintep ba ki paiba consumer hungne ki yo light haka sokonta atrai ki yo light tangkumba khat ar kanta la ne khalai ka sokonta hari ka jingsiu kalong kumju ladangi phai sakta ka smart meter lane smart billing system kamlong shisha lane kami hap khnget ru haba wat ki transformer ki simpor ka government ka simpor hadu asnem basna ki kata di gawai bat maso banong bu jikli hane ba balai ka sarkar kale hani ki por pandemic haba ki nong suksinong ki dang jinjar ki dang yait lomba ka jinge haba kini ka lockdown ki trekam but what ki nong suksinong ki bede ki thain sabar jong ne ka urban jungi kane ka sor jungi ki khapsor ki nokundong ngat kimdon kanono ka jingtip spang ni smart meter ani smart billing system te kane nalia ka seng ni penram bat ni so pun phairu ba gada ni pek ya kari phoi kum kata ka gateway ban sedang ikino no ban shu pendan kam de kita smart meter ki bawara lada du tau meter nyimtip sei mansina nomor di smart meter bala penangkam to smart meter ni penangkam ki smartphone lani ki apps ki ba hapunangkam kumno ban siu ban tada ya kata ya ka jing consume jonga bill lani ban penangkam kumno ban ai ya ka connection lani kita tete kalong ki ba so thamula dadang ipek kawai na ka disek ka mane
ni ai arsan lai fo crore annually ba la ngi pe haka etc jong raja khandai arpho ni ka ribhoi western kane lani ka western circle kadi ka wi ka ba ai revenue khambut lada ka bawan ka ba ar kum ka shillong circle ba ka eastern circle bat ka ba so yangi kalong ba widu mesim lada ka sarkar ka phai khmat kumni tak bas dang ban IY san to artli ki substation ban IY ya kane ka umtru hydro project bat power 1 2 3 4 sub ki state bat kalong ka jingdu mesim ya ki pat nong sinong jogri boy lada petrikam no ya kane ka sispa life or TV bat habakut ka kru ka banal yang keseng ko ba sarkar ino shwai kini smart meter smart billing system but pelik jemut shwa ban penbiang iki like aro si thain no kedang thain dipoy but penbiang ru ya ki substation la kadai hapo nongko la kadai po jirang la kadai po mauti kata kadai ka jingjob lada pipa ban trikam sisai to smart meter po smart billing system. Menteri Ketenaga Kerjaan Karyang uba bantai dorling do RiKhasi palai mentah Taiew ulale jungo ekayo kabalabu ha Anjali parking lot naga benta banyakren batwa jingmun na kinong rep kinong de kijur halor ke jinglong jingman kayo kahat hakane ka jaka habikren bigla pathai Khubor uba bantai dorling do ulai thu bakane kayo kala yaj bej da ka jetri lang berkiseng beper bana kaliang ka sarkar hi kadang persangkat bala kumno banyarap shu kinong rep ngayo so hakini gi sui bagadon kata ka jing bamla ban nya ya kamar bat kaju ko tor gadon kajing ut jong katuan ni kinong rap tehen katu nga ya pendek bagi department kam begini ki assistant tiba ya don lang ni bat tunjuk kinong yo nang hat tiba ya ju ya di ya thit kan ga jaka tehen na ta daw so bahata menga kalong banwan yo kujat daladi ban sung thu kalong gomno koman gomno nang ban nang yo ban perkhat gomno ban pendek lan di banwat kilat tinti na kabenta benang la ban dirap ikinong rat ki jong ni nadu gi bay di wholesale hadu gi bay di retail nang ba kanum kata namar kani di kapor kam ba bangiya iya mat nri wat apreng kita ru dokumen sikadai limba ka jing ya trailang mungkin na kaliang ka government ka jongi bangila ban pelong kom ni kani kayo hat benta bat pi bala ka jong khmat ba ka dor ka mur ru ka biang ba kinong rat kim don ki ba penpawi ka jing nri kalong bitang ba kidang duna khindiat tu kan ni kinong one yo one hat kinong kayi jur gila penpau ke jing songo ki bor sarkar bakila ailat eki banyo bandi ki marrap jongki bar ki penpau ru ke jing songo khamtam Ketenaga Kerjaan Karyang ka bakloy banyarap eki hakino kino ki por baki don kam kinong rap pihun ki kinong rap hi kila sungu ya ka bor ka an baki ai gani kaya andan nong kamar kamata jongki kila bhabal penia de kawai paderung isungu agriculture department gaba anytime ngipan pas na mentah kinong rap mentah ngipan mentah kia kilale bah palat kinong rap maintain ka pas anytime mengiong hin mentah nong rap kia tingkat minister berburu kat pengidan tinggi phone ini time receive that solve the problem video over page hari ni blog lawan info dan kami ini kan gelong cooperate long kani gelong ke dia tari lang gaya lam saka jijo ninda orang ni sa khamnya ilapan kelun orang ni kelun sa ila penong ta ta ilapan page mai ipen biang na dong hadang kile na dong hadang ipen biang lo Dr. Mukul Sangma nangelam jong kaliang persya ula keno baka jumbun ju kibriu ki bakhlat bat ki bapang na ka jumpang COVID-19 kare nama ka jing mamsim sting jong ka sarkar jilla yakani Dr. Mukul Sangma ula penpau hadin ka jing le jurib ya ka civil hospital ka dona po mairang bat kumjuru ya ka civil hospital po nongstoin haka bawla le jurib menta kasni ka khanyo tarik ujliu araja arhuai enggak ka jodan lang ki bupat ki amini ka sang kongres ki MDC ka sang kongres bat ki de ki officer jong ka ka khya Dr. Mukul dari jurib nengkong ia ka civil hospital lapo mairang manpek ia ka jungpang khrea jong kan dikalat jong sumar ha ka bide baka jine persya ia ka jungpang covid kat kendai nang ni Dr. Mukul sangma ulah yar sepo nongstoin bende jurib ru ia ka civil hospital nongstoin ha ka boleh kendu ia medical superintendent ki doktor ki nurse bakui de ki officer jong ka koi ka khia a ka te hospital nagani hospital Dr. Mukul sangma yo jungtep bakani ka hospital walada kaladan ki tiar kum ki oxygen cylinder bakui de ki jungkan kam Nai kapala setia ban sna ya ka kamera ICU na ka mata masuma di kibri ke bistam jor
naga jengpang COVID kan kendai. Haga juga poru Dr. Mukul Semau dari jurib yaga Corona Care Center yaga bala penkreak di Khubor Senja District. Haga jaka kabala temu ban pli yaga nursing school hapot Nongstoy. Haga kram kilap thai Khubor hadin kan diga jeng jurib Dr. Mukul Semau. Haga kersyani kan diga jeng kendo jeng uya ka sarkar MDE. Ulang bahadian ka jeng dunano ka jengpang COVID kan kendai haga sam ajar arpau. Haga ki babun ki school ki college pat ki company ki baper ke cabar jela ki la pli. Kebun kisamla jong kajala kala no chala ke jong kikam kijam nei khniat por hading ka jing poi jong ki sekin di jaka trekam jong ki bat kumdu ki jaka puli cabar jela kelawan la chop yang kan di jing pangklam bat ke babu ne preng kisamla puli kelawan phaino kumjuru ke batre cabar jela bat deh bakum kan ka por bagani ka jing pangru kala ki kansan po ka jela gawi pat ka jing keno jong tok tambul sangma kalang bagani ka sarkar kala yo ya kitiar kum ki oxygen cylinder bakwide ke jing kam Nadu kasna mengajar arfau lengba ke PM Cares Fund. Nei hadu menta ki babun kini kitar omsem lapan kam setia. Ban la sui kum tu klam dala ban ajing rap ya kinopang. Susuru ulang bagan ka sarkar kala simsting baha hak bele persya ya kan ke jingpang. Nambar ba kamdan ke jing trekam ke babiang, kamdan ke jing penbaik ke babiang, kamdan du ke jatrelang. Apren ki bor ke dan habo ka sarkar. Ba din namar ka daw bagan ke jingpang kalan shop hadu kan dengan ni hak babun ke mesin beri kala khlanda. Bondu kala kata wadu cerita jakan no kendong ru. The ventilators which were provided last year not yet used. Okay. No, in Mairang there is no provision for ICU. They have not decided to prepare any facility in as far as dealing with the patients which goes beyond the category of B. They are dealing only with A and B. That means any patient who goes beyond that stage, meaning if the progression of the disease require further intervention, that facility is not there in respect of Myra. Okay, but Nongstoin is a district capital. They have not prepared to have any ICU. Okay, that is what is seen today, and that is what has been told to us. But in as far as Nongstoin is concerned, they can still ramp up. The ventilators which have been provided to them, they said that they will be using it. They are training the people. They have trained some people. And if measures of such kind would have been taken well ahead, then you know that all the ventilators would have been put to use. And in addition to that, you know, if Mairang doesn't have the facility to treat the patient and save the life of the patients if they go to a critical condition, then what is the option? They have to refer the patient. When we refer the patient, then you will require ambulance. Ambulance with those categories, ALS, nothing else. They have not bought. They have not bought any ambulance which is capable of transporting a critical patient who is a victim of this COVID-19. Sakawai pat kejeng kendo jong Dr. Mukul kalong ba kende ka sarkar kam semathit wat pang kawai ka ambulans ru ka badan kitar lani kita kitar oksigen ya ka menyerap iki pa ba ke mangan hagani ka jengpang ulong dangsan ka sarkar kalau am ka sathit khatui teli ki ambulans lamba ka fund jak NEC negi ni ki khatui teli ru kilong tangkoi ka ambulans nam takoi ka district pan ulong ba kani kalong ka jingstom ka khrau ya ki pa ba man penden kam tangkoi ka ambulans. And I have tried to know from them, from the authorities, when it is likely to be available. They cannot tell. They cannot tell. But hopefully by the end of the month, ALS ambulance will be made available for all the districts. They have ordered 11. 11 means 11 districts. Only 111. Okay. Even one is not enough. Whom will you choose as a doctor? If you have to transfer 2 patients, you have to decide. You know, it becomes very difficult. That's why under the present circumstances, even now we are not prepared. Forget about earlier days. Even now we are not prepared. Wat lang idang ya khun ya kena khlam bat ikijing ya kibabun ndai hapdeng kena khlam nya lek banya wat ya laki hok bat pikin mau ba mentala a la tayo bangi wan chapi ban ong hato ka numut na pi kiba sarkar mention senam kapular ban ai kutu kujing kersan yaki nang balasi ka nu na pi da yo bat ni pet ya kalis ba yo RTI bat nang tungi syam babun kam yo lut ne ki dan ba kam yo
but ni klem song thai kat badang wan kerteng jong phi ni dang pha ya kitu kum ki complain sa sarkar but menta ni la yo sa kawe ka jing job kata ka balong bangi dawa nak sarkar ka to ka por hi ba ka de ban bu kan ja helpline khnang ba kitu ki breu ki ba apply men sim snem ba kham mi kerteng ki ba mi kerteng ki ba kham yo lo ka pisa ki yo ban phun direct sa sarkar ban pen tep ndai ti shu menta ngok komen ba ni nang ye tap ki complain hende ka sarkaru kala ai kerpang arteli kini ki phone number menta ba ka ong ba kinu kinong bala ki badon ki grievance ne ki jing e mo ba kani ka kenthop ru ye ki tu badon jing e hakaliang ba khan ba yo e kani ka pisa ba kular man sim snam hila ban phone hakini ki arteli ki number ka wei ka long ka landline number 0 lai riu sao ar san not iwei RR sao sakawai pak de ka mobile number kandai lai riu r iwei new riu lai riu not hila ban phone hakini ki number hapadeng ka shipho bat sao baji ka po sngitrei bat kinu ki jing e kum kinong bela kenthop ya ketu ka jing bum yo bisa menchip snam ngop ha phone bat batai hakini ki number Shushu kalong ru baka sarkar pedeng kalapan mi ka hukum ban lum kerteng ki baklam yo khaw roshan barga kintu ki shnong bar ki seng ban yara ban lum ki ni kerteng ban pin poi ka office DC tebat mentale ka niyo khubor ka babha naka central ba ki lapan mi ba kakat na halor jong ani kakat resian te DC ru ila IT menta tenganga kentu ba khamtam le ki ye ki shnong nang taki seng halang bakher bakin shimkhya bhaya kani bakin yatrai lang khamtam le ya kani ka khlam ngimla ban batai balano kan kut nang bakin ya yo namar kadai ka hok jengki bakin yo khau udai shimi ter kunta te ye kitu ki ba mdan ka tason menta ka sarkar kan hab ai wood as an emergency when issue ye kini ki NFSA PHH cards but baro ki bam dani kita card ki badai hok ban yo ki shem jing e ki ba duk na ki ba duk tam baro mangi ki nong chong ki seng ni de bani rap ban lum ka keteng joki kala don ko ka form lo bala pan mi EDC ni sa prang kita ha social media but ni de ban po ye ki ni ka office jam EDC nang ba kita ki long geng ki la ban yo jing rap ki khubor ki bedangsa khlad noi long kami batimen tam jang balang presbyterian nong saulia ke jing yo jing bet ka star simen kan play ke jing khang ba ban pinjot ekamariang bar ki we de ki khubor
Ikong Ivory Kodor Walang Kharsan Taiew, iba ki jukhot age ikong na, ila khlat no nakani kaslap perthei. Ikong Ivory de ilong kami ibala temen tam jong kabalang Presbyterian nong Saulia. Ila ishim banta khaddo e ha kabalang, ha ka jirakhi ka jingdap shispa nyo pusan snem kabalang nong Saulia, da ka baot yu kik ha ka ni ka jirakhi. Lakhai ikong Ivory ha ka santrik uluber shiajar kandai spa lifeway, ha sait so pen sora. Ide ikhon jong i Dr. HCS Walang, yai ba ki jukhot age i Dr. Hem, but ikong Silensi Maris Kharsan Taiew. Ila pendap ika jing pulih na ka School St. John Sora, nang tai ka midwifery training na Ganesh Das Hospital, ha ka snem shiajar kandai spa san pesan. Ila pendap ika Lady Health Visitor Training na Dr. H.C. Mukherjee Memorial Health School West Bengal, House Nem Shiajar Kandai Span Ripway, but ika Family Planning Training na Bombay, House Nem Shiajar Kandai Span Ripwar. Ila tre kami midwife lani Lady Health Visitor, nadu kapor jang Sarkar Assam, nadu ka santrik ujamang Shiajar Kandai Spa Sanpusan, but ila shongthad haka Lifeway trek ulaber Shiajar Kandai Spa Prap Kandai. Idon rula ke jong ka klinik, haka bai ju ai dawai ha sait so pen sora. Ila yo ai ka Nurses National Award haka kharar tarik ujamang jong snem shiajar kandai spa nyopun reu, no President kari India, Fakhruddin Ali Ahmed. Haka bai de biki kam balang, ila jukit iki bon sertap ki kam ka balang, bar haka jia sengken thai. On tab ikong Ivory, haka khat pratarik ujaliu arja arpoi, haka por shibaje minsngi, hau lom jing tap kabalang Presbyterian nong Saulia. Di i kongna Ivory Kodor, ilong iway na ki shakri ki ba Kodor, haka liang jong ka kot ka kya, bat ka ay ka way ka ba i bat iskong tatat kalong, ya ka ba in pinjer ngam, ya ka mariang. Baik dah Tracy Tomru adu kata-kata nakabanta banwan ra ya kecing itenat aka saudong saukun wan penjerngam ya gane ka mariang di uplay un the iki jingkerku halwar ki mati baro ki ba i lale bat ba ngin menta imnon shu apdeng jongi uplay ula ibet ban simno ika men sim ka ba Kodor ka jongi wat ila airu ya kejing syakri om tanga ka kamjing penkhia haka ri bagajat benriu reila airu kejing syakri haka kamjong ka balang hangni haka balang Presbyterian hanong Saulia ka jeseng kentai ka long kejing kerku ka bakrau jong kejing lon ka jong i kejing trei kejing kit ka jong i ka kam ka jong ublei wat ya ka balang hi baro away. Uba Kidor Nongrum, President RiKhasi Jaintia Labour Union jong Maulai Circle, habakran ling bakla pathai Khubor ulapan pau halor kijing e bakinong bala kia kendo hakani kapor balin shop ka klam COVID-19. Ulong baka sarkar kelakular ya ka scheme kinong bala, ban ai jarap yaki, Henry hado menta kinong bala kim patyo ya ka jarap. Kai ba nagalyang jungi ka sang ni solution hado kata-kata ba dangman kini ki tayo la dam. Nagalyang yung iba pastun, ibadi minister yung ka labor. Na ila penmi ba insa ay kita kajingirap yung kinong bala. Di nagalyang yung hadu matapat yung patyo kanu-kanu kata ka jingtip ba li maila ay. Bas kaway ka katarong layo kajing puot kajing nam na ki nong bala jongi bakila kaliyengi dan jingtip na em siya panggani kata ka scheme bala sarkar kalapalay tingi hidup mentang yung patip yung di kalong ka ik ka ba kalau basong nakaliang jong ila syukurar ka ken jing siya ba mai ila penmi nakalag jong kesentur ba ina ka jingarap jadi bisim kia ya kani jadi bisim kia tu katak ya kani rakam nama pi kalong kumni beling kata kumta kinong bala jong ili kamtam kide ki babun bro kide ki ba kam dunah ka kulit putih ti bi pensu ba yun mi kumni patte kalong ka ba makili ki ken bet ba ki ken yo be ken ya tak jirap
kinyo bi kita jingaram ti kalau ke ba sungsi patken bangin yo so kum kini Ula kerpar ruye ka sorkar bakan pleno ki dukan desh abde mau ki balong ki jingdan kam jong unang bala. Ya kini ki hardware, ki dukan hardware, ki badi rong, ki badi tata terma kila pelai. Ti beli menta apa ya ki badi siap. Jika dia siap, dia simpan, dia mau. Hakar kom ka jidon kam jong dong bala. Menta kimpa dia bakin peli. Ti ngilakan pat nak yang jongi bakin ya nak yang jongi bakin ya kesorkar bakin perkat kamtam ya kata kebentah nama mentah ki supli tang karong ki supli tang tai badi ki narot ki kam so ya haken kum nuk lam usiap kum umau kum kasimen kinum la bin tre Ka Deputy Commissioner jong ka East Khasil District ka kong Isa Wanda lalu ha ka khatsan terik jong ujul leu lembat kinong trei jong ka koi ka khia kilawan jingo ya ka Corona Care Center ni ka jaka sumat COVID ha mulai kinton masar ha St Francis High Secondary School ya ka pa on pleno nado ka singin kong jong ka arpoi terik ujul leu ha ka ni ka sni laidon lang ru coordinator jong ka mulai tondor bar uba de ru urang ba sinong ka mulai yorong hep uba herlomak war lembat kirang ba na ka koren tekhyang lembat ki wiki de ha ka ni ka sni ka koren tekhyang Klano senyang ru dah kimar nak benda gitu kibayo ya uniu yang jempang. Tingin kajing start jadi dang bak nong ba lada don mano ba test positive ki asha ki jule ya kani ba kilet kni kilet pek ya kajing long jiman hi masem long ne em ban isolate hangta ki ban la ban isolate ngin ai ni min pun sudah ki ban wan ban sa ni kalau kejaka ka internet ka belong open ka badam ki ding ki sing keleng saudang matharai kan kambha kim yo ya kata kajing suk mun sing kajing suk na ban sa kuma kan kejaka ban ya ka ban ya kle hi masem le si ki para majan marpa ki ni suk na kan no Education Secretary jong ka Khasi Jantia Labor Union Molai Circle uba bantai lang marpana ulapan pau lingba kila pathai Khubor halor ka jinge bagi pajba ki yakando ha ka beide ber ka puli ka puthi jong ki khon ki jong ki lingba ki online class oh ni kini kisini ki por ki pamata kat ba ka education ki phala ban penlong ki school tingi bakum ki school kilawat dikiwe kilar kilenti ka bakin penmi ki online class tikau pat ka issue ka bami akan ki por kalong kababun na ki kimi ki pa ki bawan ujor ki bawan peni ki problem ki jongki halor jongi kalong ba ki network namar menta klem lada don online classes lada ka network kambiang kawan ra jing yo khnai ti akini kisini ki por ki bamenta bon ki jaka wat ungnim keren tang hata hanung gendong ni keren hani hasor jongi hajala jongi ti hani hajala jongi ngiyo babon ki jaka ki bakan network kambiang Tikani kawan rak jing shibun palat yang ni kum kirit kiria. Namar kirit kiria yang dia perkan kimla ban afford kum bangi ong ba kimla ban kot bor. Ban yo ya kata kebagian le do wifi. Nama wifi ho ini tep ukhambiang ka network ka jongka. Henry bun na pering jongki ki hab ban penbiang hayeng asem ka jing bala jongki. Te kimla ban afford lani ban kot bor hado kata ban apply sa uta wifi. Ti kawan rak jing shibun iki. Te dailing baka ni kabangi kum kaseng habangi layo snow ya kajing ud jong pai ba ngimban sie bangin wan bangin kerpat ahmad jong pi bangin ong snow ba lada la kanu lada don kanu kalat kelenti kabana kaliang jong pi kum education minister bon penbet halor kane khnang kanwan ra jimento ye urit uria Nakaliang kaseng gala kerpat yu menteri ketanat puli Nakaliang kaseng gala kerpat yu menteri ketanat puli puthi ba lakmen rumpui baun sngo bhaban wa dikilar kelenti khnang bakan mon ra jing kirit kiria akoi kaliang ru kadon ka jing kaba ki kimi ki pa ki wan ki ong ba mata ki exam ki lasdang ti haba ki lasdang ki exam ki ong ba dengil adap ban submit kita ki ban submit ki assignment ke bakila pha ndre network kambiang kita ki assignment kimpoi Ti kataru kawan ra kajing ka bakrau yaki kawan ra kajing du mensiam ka bakamtam ti ngakerpat ya phi nakaliang jongka education kumfi kum education minister ti bafin pet bafin kmi halor kani lada don kanu kalat kelenti ka bafin peni khnangkan khamwan ra jingmentoy yaki kamtam ki khna ngiu bakajing pule ka de kamin ka kalong ka katakai ka foundation yaki ka bangin kran ka bakin kiu sheneng
Tela dah mentah naduk mentah ngiui baling bau ni kunyang nimla ban long kelas kamla ban long kani katai. Te kalabun ke jing kai ke jing ke jing du nong yaki kalabun. Tela dah ngi perkhat mentah kin du nong sana kani u lingba kani ka network ka babu ai problem kini ki Singapore ki bam tala da kani ka wan sa kani ka issue kan long ka badun kan long ka kan long ka ka bapendu minsim shu yaki. Te ka bakin ki usha khamat ru kimla. Namar bale ke jing kai kimyo. Kumnu kin lapoi sha khamat pat kan ra ka jing ki namar bale ke jing kai ka bakidai banyo ha ka tu ka bala dem kimla banyo. Te deling ba kani ka bangi kum ka sengi la yo ikita ki jing uot ki jing yam ki jong pai ba tingiru ni hab banwan khmat jong pi banwan ra ikini ki issue ki bakimi hakini ki Singapore ki bamata. Hadian gejing penpau jong usketri ka Maulai Barber Association uba di Mauli habai dei berkejing kinong khap senyo namar ka khangdam uameli ka Maulai constituency uba proses ti saukme ha ka singi palei jong ka khatnyo tarik ujeliu ula ajing rap syakini kinapit da ka song pisa ha Indo Sports Hall jong ka Maulai madat beki. MLA ka Shillong South ubasan bo sulai ula kular bo unno senyang da ka tulop lajong syaki khat South li ki dorba sinong jong ka South Shillong constituency ha ka jo opor ubasan bo sulai ula penmla bon ajing rap masan lak tingka syabaro ki local covid committee jong ka South Shillong constituency nak tulop jong ubasan bo sulai ula pentip bo unsa ajing rap ru syabaro ki longyeng ki baduk lembat syaki asyabat ki agan wading haba ajing klan hakani kesni ubasan bo sulai ula ong bak sokar kadi benyamel jengmut swaban pha ITK covid ya kinong syong dukan bat kinong nya kalim. Keseng NPP Shillong City ha khat khandai tereng mentau penai kala ai jarap chi long yeng ki buduna ka yo ka kot ki badon ha ka shnong malki Hagani kasi basami ki jarap dai don lang working president jo keseng uba Anthony N Nongbri vice president uba Aman Roy Kharpuri bar ki khot ki NPP jo ka East Shillong Kajing yo jing bet jong ka Star Cement banti yo motion operation not lengba kajing ajing bet jong ka Ministry of Forest and Environment kan long kum kajing khangba ka ban pli ya kajing penjot ya mai mariang apo Jantel district ya kan ila pen pau do ba HS Mormen belong way na ki prio ubra kan pas pang kamariang dan itu environmentalist wa amtang bola kran de la pen mi bur kajing tho pen pau kajing persya ya kan kajing yo jing bet makam tam ya kajing ti motion jong ka Star Cement buku ji ki karkhana di la po Jantel district ba Mormen ka jaga bangal lembaga telefon wala pen pau ru ba Amtang bakani kajing yo jing bet kan pi ya kajing khangba ne kala pen khendu ya ki kendon jaga lantan spat ak bawla pen power kajing snolungo ba komno kani ka karkhana ka yo jing bet ben na po Delhi bawla ongru baka soka jala ka de ban ai ula kedo bala keno ru ya kajing momna trekam jaga Jantel Assamot District Council ba kamjur ya ki dalai ki badan hakate ka thai kani kajing kan jonga ba mormen mormen kai ka jing snow jo fi ka reaction jo fi halo ka clearance makayo direct na po Delhi ka Star Cement mo mande ya ka mining ha po bisanat wala laki public hearing ki bambot penpelang ni busin kim simnalong ti kay jing so fi ba ki hiyo be kumtu ya ka environment clearance halo to ka mining kita jing gili ba he kada kita kan kumnu ki yo apa kan pendat ya ka yu kan ya ka public hearing ma kumna ya i lang mo ba Degi public hearing wa tu ban ne ante aboriginal bat kumjuru apa DC office mo clearan ikram UN kena atulong kini ke penpau ba ta kan ba kadang ke recently ke challenge tungene kan ba kumno kata ka environment clearance kan kila ban yo arsum claim ke public hearing kini ke ba niru ni so even so semjinya dan so to ba public hearing ni ka claim kin ya you claim public hearing kan ang man kamu pi bola puli ma pi la tho ma respang ni ka environment kat kum kajing so jo pi kala ka nunu ka ministry jo central government bakan high clearance kampat bendep ya ka public hearing halo kini ki mining ya halo ki bentane
katakan mana ni kadang dan kau bang pulih bahwa kini sarkar central meminta kadang kau ka amendment dilen. Hai. Kadang empat yo bahaban pulih lada dalam makalah kata kadang kelat kebakilak benda kadang empat kenamun mangat suya untung empat yo pulih dunia apa. Hai. Kini sarkar apa kembali timah sarkar pedeng. Hai. Kalau sarkar ke ba ayu ba ke ba penuh ba lau jong usai jaga kita kan jaga segi khana mo. Hai. Ti menurut benong gelak benong rei kedon ke we ke ba lembah bakla kedon we men ke jile. Hari ni kini kendet menaik sudah kan? Hai. Ketar ngampan utinan marba, nak confirm ni kata kan? Hai. Nah, kamu kan kepat kai rule juga state government pan. Atau ke ministry ke central ministry ke simbai. Ya ke ke baka ongga state government ne kadon ka jongga power pan ne kita. Kestet kedon em laga jong ke power kam tam aga jela jengi. Hai. Keba ke kombat kendo. Kamdi ko ma jiwai pergi jela. Ke kombat kendo jiwai pergi jela ko mengila itu bilang. Ke bahasa po ke kendo ko dari jong sarkar. Kendo yang ni par ke kombat kendo jengi kedai timbang dilang try kedai jong ni kan. Hai. Halor jo keliru ni sarkar kedai benda ya kan sarkar jela. Hai. Lada ka dan sisa kata ka jini kejini kuat ban ya dah kan ya kan dia kena kejini orang shop dan kena ki you kan kena ki karkhana da bilat ki wala bila izin tua lebih baik ha ai kejini bentoy tua ki andra sisa ke jela hai kemudian ya ro ki bre jeni ki thet kator da bilat ke bakam he bannya ke ba ke kipi asam itu ngai ikut ke ba nangta ke jin penjat jaga marian ke jin penjat jaga air mentah lemar kau ki jin ni ya ki pum ya trem ke pum kasyo mar kemudian ki jin kemudian kom pajnya ni kan kini ba kini kenam jiat ni Hai. Maman ra kini ki beri sarkar kila banwan sisin asin. Hai. Andai kagasi berai. Andai bolak si berai kan. Iyo bandek kerboman kan. Kedai hai. Ti kai pak rule jong judge health authority council lemar store ka jong kadon bentah kalau ka kendo siap no. Kita ke dia ke bentah di council jong jong sisa lingba jong di loy ro kadai banjo ban control am hai mara ki loy ki officer jong district council mo ki bahapo jong peniak jong district council jadi saya ke council ada ban nama sedang ikan ban ong ya di loy ba ki ban sumari sento pesiap ba kamde ban ya sabar jong kibreu ban ki ba ndai crash nang tribal mo Andre minta aku mengiti belang ke bawah ni kerja kita ngarpo Andre kita jom dia terakhir no pelaya siki jom dia terakhir ni sekarang kita ke bawah kita ke bahagian ni kelan transfer ke bang dan minta ke ailat kin jadi bukan gini ba minta hakadur hak kerteng jong ke karkhana ni kerteng jong ki wei pat kila man thiết ya kendo kan kemudian Britain not ada kata kerja ba kila thiết itu tu jaga agak berjam ha ba jam agak Semisal ada kasar simen mau kalau yo angto brisenat ban le ya kajiti emotion kai giding ta pa ya kamaya situ jaga kamu kan kita ikin senang ji pai ba situ jaga ban kemudian kong ya kita ngangala po gitu jaga mau ngala tu mencuak tu yung laya tu tu lagi kita nengkong lagi kita survey ngarang perkat tu survey you ada ngarang kali yang orang kita survey lah survey kan kasih dia ada ni tu bang tu jika dia boleh di kasih so
kenukang ke jing ke bakatu ke ceka ke dan mar sinda bar wa lukha kini ke senang bicarna hero ke man sinda bar ke wa lukha ke te kini ke ceka ke mau nang rakiu nang tang ke li ngau ibri boleh ki ye ni ke ceka ki ong ba ke ke ba msai ko ba long bandret ma bu si sa mo sin mu sabar de ti ong ga de ba long bandret ni ini no ya ki juga ti Kena jing tong kerja jing long bagata kedan khas mas tindak jing wa luka. Kita ada gue jing kebaan long ban dak ya khamat kemudian ni lapat dia kau pat ke udang semua. Kita pergi ke kedai kepala akhir pat dak ke CMCL. Semua kedai ni ke ke top sel. Di kemudian Ketua bercakap, baru ada tidak ayat itu bagai kita kemudian kinbut kata. Kemudian kan dan cakap suka balai kan. Di luar kini kita cakap kebagian statement bak kebagian asin ke CMCL ro kia jan. Tidak ada gelak. Yo ke statement kita kemudian CMCL ro kan saja. Dan orang siapa bagi nama bagi sarkar nama asyik iki. Kan buat tertenang kan. Kenalor kita kini ke euro, kini ke klaunar po, dan masih margan berkata. Kan kita sekadar ya, marketo ke sarkar lah dia declare kumka wildlife sanctuary. Sampai itu tangka reserve forest lah dia ke wildlife sanctuary. Ki kubah lah don bela survey yang tu ki dakit ki merat kidang pun yang tu ki unjet ki merat kidang pun yang tu kan. Kamut ka ini ke jing yo yang ka start semen ban di emotion po bisama ko na sibun ki jing mo amdi tengi kamar yang di kan ketar ki cloud ki betap ki mat ki buat ki wa kum jo mo ke ya baru ai kan memar ke kongsan ke de kum ba beli ka jing khang ba ke ba he ba kan orang ni keman ini ki wei pat ki karena rokin sub banja kemudian cuma isu bani kalong presiden semua. Nemar ke kalong presiden nemar ke untuk itu kita bunyi di karena dagulat itu bahaya le kita situ. Maka CMCL dengan dan seketika kita pun mau kena tu likely itu di absen ke staff semen maka dalamnya kita bahaya kita itu likely. Kita juga kita sub bani yo nang ni semat lagi ban yo ban dekat pemon den kita pertama ka cakap ti la thik la pun ka ba kadang don kan wi ka kalat don kini gilat kelenti ki ba la ban pensange ya kan ka jing yo player ka stasimen ni kelakut kam ka hap ya bet ni kira kita ni dang ka kan belat penengkong hi de la da kedang wan yang kesur pa ba pembalong sejumlah di por belajar. Saya dan mau lihat itu. Sambil mau kerja. Di jawab kado di lada don baterai banyak yang seri kan. Nanti yang seri dan juga alat dan le. Tambah kata ru pi dan gilek ni kini nomor bagi kan ke connection. Kalau gelenti jengki kan, kalau gelenti jengki ki. Gelak. Ibun te stom aban gilek bagi kan. Habai keren pat ba Dr. Bremli Lengdo bulong weni ki start mariang jong ka perthei obren mentah nang ba London ole penpau ba kan ka jingyo jingbet jong ka start semen kadai namar ka EIA dan ni kata ka environmental impact assessment kabadi ka kendon ka plasna da ka sukar peneng ka sam ajar arpo mat penkela yaki an manti mat po khando hakini ki stam ki paladap haki benaik man ba London hanang ba Shillong Dr. Bremli habakan bekila patai khubor ole penpau ya ka jingma lembah jo kini ke EIA amor ongan kita sibun jaga jela barkan tak khamtam ya kini ke jela ka basong de ke rulum batwa barkhandau kide hiki pat ba jo kini ke jela kani ka environmental impact assessment notification 2020 kadai tang ka draft mo kan habiat through parliament kan hap vote haman ki nomi khama janga ki MP kan hap pass na ka upper house lower house barohat te ka jing ma kalong ba kane ka weng no iki kindon ki blabo weapon scam kum ki consultation ki public hearing
Khamtam ki try jaka ki state ka mod ban chule thombor bai de bulldozer bai kumshwan kap ki kwa ki laban le bai mentaka hongno kan national security ne ka ek don kam ban ra ki company na bar kim don kam ban le ki public hearing ki laban le di zoom di skype ki laban ya contact tang paramaki lakut la approve kolong hyper speed numut ti shwa sele consultation again kata ka de grukom like kumpur cowboy mo shoot first ask questions later kata kerukom te kajing suma kalong ba lada kapas kane ka parliament jungi tingi kemot RiKhasi machi be kiri da bro kiri India ki nong shong ki tra jungi kendo jungi cloud jungi no ki mar ki ba don bor ki ba don ka value ka he ki num don la show ban block ban half kata ka se kan democratically ki process ki la ban shule thambor be kan ba ki kwa na ka center na ka ni ka along ka an kan sakla ka ak enta ka da bon ba ki khna samla ba ki brio ki batre ha ki environment broadway ka India kila shit raham ki ong ada kan ni ka light tingi la kot ngim don show ka da ka we ka la ban block ban reverse lalu ketika po Dr. Damni ula ong ula khot ula wer ya baro manjang persya ya kini ki IAI nani ya ki kendon jaka sor preng namar ba kini ki kendon ki ai ke jengkersan ke bapura ya ki karkhana ya kini ka de ke bangi hapra kum ki jat benrio ha ka sarkar ha ki representation jungi ban block mde tang ha ri jungi de ban long lang de ban ya sol inti lam bar we ki state da kamla ban le tang megala marway Barang we ke North East, but cakap South India, no ni cakap jaka betul ki cloud, kum siapa ki cakap ingu benti itu do yang si Assam kita ki biodiversity hotspot, kum shan ni don uranium, don coal, don ki limestone, kibi de ki mar ki bela bandon haka snow jengi bampat tip, mo kita kila ban privatize baik, push baik ada kelak ni. Mar kila rule ki company, ki corporation, ki baklan, ki bam selia ya ka jing brio ya ka mariang tang ban biang ki plala jong kalong ne ka juk ka ma ba ngi sudan so ni covid da dan kaman konsol eno ro ki brio mla banya mi banya protes nomor ba ki ong ba phi mi sba phi bet ning kalong ka juk ka ma ba te ba ki brio ki la I ba ngi ban husiar ya ka mariang nomor bon gini khinyang jing ka pang ki man sami wa ko me nang le wan mar hong pong nang push ki an ki ban penjat Senior kemar yang tang ban biang ki plala jong menta ki baru spa ki baduk ki nang duk nang ya kim salia tinga pek kan ni kelaja bro ki perthem ni tang ni kan ni kam de tang shi state shi met hang ni kan hap pin hap ya konsolang paro khot ban long ka voice dan kam kumba at least shi million na shi 4 million ngot ki bre ban push ndri kim salia kan ka de numbers game te bong mo ndri kat nungut ya sign petition ni shi 4 ka arnut ki bre ki we shu ngap kim le ram silent is consent tak ngong speak now or be silent forever lakut Hashwa ban pinkor kimar bokong san sashisen shongshit ke yodo bala play biang ki dukan klem pin bana lockdown show ka sarkar IT ha ki DC ban rai manu badan kti ban detu yung khaw ki baduk besuk hado shilak berni Thum committee ka sarkar ban pinbej by sumar covid ha ki private hospital online ekrani ki online class watang ka bam ru omyo ong kinong bala ying brio de ga jingle sting ka sarkar jilla wa bon ki bakhlat bat shitom ne ka khlam covid-19 ong Dr. Mukul on jawab ka sarkar ki nong bala ki bakhlam yo pisa ha ka por lockdown khlat noi long kami batimen tam jo ka balang presbyterian nong saulia Kajing yo jing bet ka star simen kan play kajing khang ba ban pinjot e kamariang